Toh, akan ni kapenta kum nakalian ka jongi ka kunun ka Weekend India Movement iwan sari ka social media ban pensyai patba pada ketu ka news ka bede syafal ada na kapenta ka tarik ka pangila ibu menangtuki sni ka jengbu jeng ka kunun ka jengi ibu akan nyau tarik antai akan nyau tarik kaya ka daino ka sni ka jengi tu bat ka syasuk musim kabla ia tu ada ka safety hani kapon ngimut ban pensya sepi kipat bah nang sosnong jam ka pri nyotra apa dan kejeng itu ki benriu ki be cha yau ni adhar bakin tip ba kasni kejeng penbet kejengi ni nak penbet nyo aha ka khandai tarik hani kapon kinyo ru kejeng kampensya nang cerman badan hanglang hang ni ai ki kentien kiba syai. Keplesibon, nakaliang juga kum chairman juga Weekend in the Movement. Ya kebagian lang ni mutabat ki dekat juga kenuan, bah Churchill Singli belum kum secretary, dan lang roh ni kum bah jadi sulai belum dekat juga Weekend in the Movement. Kum mengilapan pau pai bah si perkhid man kepor, ke kebangiang kum kinong song senong keberan cingit kli. Haktin pergi on the Meghalaya Weekend Concerned Citizens. Kita tadi bentar ke bah hakmat kebangi pau ni kepor, bangi snow benong bah ngidap pada jing skongsi ke bakrau habangi i keleng saudong ke jela ke bangi ai kamtam sepo ki time nong kendong ngi iman na kapor mta ke jing ke bakimat kelong ke jing itu ko halo ke jing sapen bor bakin haban le yu adhar ke jing sapen bor ban le yu adhar kelong ba ki nong kendong ki bapun ki bari ban yo khawration tang na kada bomdon yu adhar ki sapen du no yo khawration ki kena school ki balik school kamtam la dengi pai hapo social long ni kumju hapo nong kendong mata kumju kena school kimat kumju ke berkhot kolong ba tang na kada bom don yu adhar ki kena school ki syak pendu ro hadu ka scholarship ki syak pendu ro har lor ki babun ki benefits ke baki di ben yo hapo ki school ki joki ha baki let pule ba kamtam la ki kwa ban pule pa tang na kada bom don adhar kim yo shu ban let pule kum ki kena school kadang nalo kata shu habangi pai ro kumol ongna kumala pau ro hakikot kebor ki bangi le pa ini kindat sengi ki Asha, ki Aganwandi, ki Nongtri Kam Sarkar, ki Baper, keleng menta tang nakadaw bomdon yu adhar, ki syak pendu ya kam ke jongki, bat ke kelong ba, nakaliam jongki office tri kam ki jongki man kapor ki juong ba, lada pimdon yu adhar ki haban desain ke kam. Ka jingkeli po man kapor ke bangila jubu ke jingkeli. Syagi babun ki benta jongki office sarkar Baper, ki sarkar office sarkar ki syong betang nakadaw ban proof ya ka identity. Kata kamu ban pencisya bapilong unong song stong bapura jong kari India. Henry, haba pisoto bo adhar ulong kum uta proof of identity. Ban pencisya kum nong song stong ke ke daw pade ban haban pendu lot ya kita ki benefits. Ya ka baki nong song stong jong ke jela Meghalaya ka badon po kari India ki di ban yo ande ki sya pendu no tanah daw buntan adhar. Ke berkhoi kalong ban nakaliang juga kenhun onda habang ila DBI kini berkhoi. Ngila de ban shim ya karai. Dang ki kindat sengi ngila de ban syong po Shalom Press Club. Ngila pen pau si pai ba bangin pelong yang kejilang pat ba ha ka nyop terik jong ni ubnaya yong pamenta andai ke kalong ba andai ngila yo pat ke jingtip da ka baburong ya ka shat suk munsim jong ka seng ka si mau khar ngi haban pen kenre anok khendet sengi ban da kata ka daw ngi haban ra anok ka khendai terik jong ni ubnaya yong hangte hapo barik point ka badan hajan jong ka civil hospital Shillong ya ka baki pat ba nong song snong keleng saudong jong ka jelam Meghalaya ki sobha baki non poi sakte ke jaka Om dei tang ber ong kiri orang ba ki long kemi ki long kpa andai matang i haban kren ru ki samla ki khun samla kan thei ba chindrang ki khlong ki khna ki ba mat ikne ki jing e bar khoi nakadaw ba ki sap pen board ban le yu adhar haba kim pat pediang ban le yu adhar ke kadaw pat kin sap pen du e ka ding jingrap ka jongki nakata kadaw kum ka kenhun kumbang ada ban ong sakmat ni klem yeng ban persya yu adhar ndai ngi yeng ban persya nama baw ba ka khan haba ka khandai tarik jong ni ubna yayong ya ka bagi jingilang pat bang in belong te po barik point nalu ka por shpo jemen step ki pat ba nong song snong jong jela Meghalaya so baban poi namar boleh nakaliang juga kenhun ngi klem yeng ban persya noi noro ngi klem ong hiru ba ka jingmen toy ka long ka jonga lane ka jongi kum ka kenhun ka jingmen toy hi ka long na ka benta jong ki pat ba nong song snong ki badan hapo ka jela Meghalaya halo ka jing sha pen bor bakin haban le yu adhar ka daw ba ka bakongsan ka long bangi ngi yeng ka kum ka hok jong kariti senchar pat ba jong kari India ngiyeng kat kum kari ka basenchar lai loy
ngiyeng halo kari ka bangin haban so thu shai bangi im na ka benta ka hok ba jing shisha om de ban ong ba manu ru bala ban penbor ya ke ba kum ki pai ba ngimpat priang om de ban chupen bor ya ke ba di ban le na ka ba ong ru ba ka sarkar ka di ka jong no ka sarkar hi ka di ka jong pai ba ka sarkar ka di ba thong pai ba ka sarkar ka di ba phai pai ba la ka long ki MP ki MLA ni ki MDC kum jo upai ba ujit upha ekonomi khmat ba ki le kum ki shakri na ka jong pai ba ban penpau ra ya ka ni ka kubor penpau ya ka ni kubor la ka dei chipo lok sabha la ka dei chipo assembly la ka dei chipo autonomous district council ra ya ka ni kubor penilang ya ka jing jong ki pai ba ayu ki pai ba ki di ban yo kata kadi ke bentar ba kongsan bagi sotu syairu ba kum kadi ke por ban nakaliang juga kedhun kat kum ki bentar ki bang ada ban penpau kalong bang nyeng persyak bek halo ke jing syak penbor ban le yu adhar ya kadi ke bentar kalong ba karai ke ba kongsan kalong ba ki pai ba nong song jong ke jela Meghalaya ki balong ki trais nong ki bapura jong ke ri India nadu ki sngi ki ba syakmat ya ke ba kum ki nong song ki ada ban yo kalong ba ki ada ba yu epic ki ada ba yu epic kata kalong lada gilet ban tabot ki jet ekonomi khmat ki pha chi ki jaka bari ban lai lada gilet ban apply ki khawrashan ki jongki gilet ban apply ki scheme ki jongki ro tang de ke epic labiang la itho eki kum ginong song ndai ka banta ka kongsan kalong anda bangi phai halo ke jingmi pat jungni adhar ka adhar pende kawan pen bor ka bagi pai ba kim pedang bata ka ba burom ya ka Supreme Court order ka lada ban mi na usnam ar zakat pra ka lada ban ong ba ya adhar wat pendan kam kum ka banta ka kongsan Wadhar umdi belong mandatory. Wadhar umdi belong compulsory habarokha ki benta. Hendai wadhar ko sholong betang ka benta bakongsan kalong ban penan kam tang hakikat tu kan ni ki benta. Kata kalong bun sin hingi dem so thu shai ban proof of identity. Ban pensi shai kum ki nong song snong jong kari India. Lalang mi na po India ngilek siki wei par kiri jong ka perthai ngi haban peniken. Bangi don yu adhar ngidei kita ki nong India. Hendai habangi phai pat ki briu ki ba em hapok ka jela ki ba khlamlet chene chatai. Isu em hapok ka jela khamtam ki longging ki badok menta ki bom yo ban le tang shano tang na kada bom dan adhar menta ki syak penduk lo ki jengera ki jongki halo ki babun ki benta ki bakongsan kalong kai kalong kadau ba ka bakongsan ngi sotu shai ba menta kum ki nong song snong jong ki jela Meghalaya menta ngi itu shai bakalawan kata ki jing syak khen marau ngi la syak khen chi sendon bangi dei kita ki breu ki belong tang kum ki nong wei ha ka ri la jong kum ka jat ban ri la jong menta ba ki aka bar khoi ngi sotu shai ba ngim long sho kum ki trai snong ki bapura tang na kadau bom dan yu adhar kai gini ka benta bakongsan manu ban ra yang ni jing penshai ki kita ki nong mi khmat ki balai ban ra yang jing penshai nam taki pat ba om dan manu ru em bar ke ka bang ila dep ong hiro man la kapor nakaliang jong ka sarkar lada haswa bagan pendan kami to adhar kadi ban ra yang jing penshai si ki pat ba wan ra ki awareness campaign wan ra ki jing penshai si ki pat ba hendrai menta sendet penban ki pat ba ki sak khen tangkum ki mrau nakadau bakim dan yu adhar kadi ke berkhoi ka bangin haban sotu shai bakum ka sarkar ka ba syakri na kamta upat ba kadi benlong ka sarkar ka ba yeng halo ka hak ba jing sisa ban yarap ban yalam ban bentanam na kamta ki pat ba bakin dundai benlong kum kita ki breu ki belong nongwei hala ka jong ka jela ban kum ju abangi phai kum ka ri ba ka jai ben riu jong hunyo trap hunyo wasa jong i hidukan menta dak na ka daw bom dan adhar hatongi pedang bangin long ki nongwei ha kari kai ki jingbot manu ban yarap ban manu ban le igni ki berkhoi kadau ba ka bakongsan kalong bangi klempat yo ya kita ki nong mi khmat ki ban yerap ban sangran lem ki pat ba hadu kat kini ki sngi ki ba menta bon sin ki pat ba ha ki por election ki long tang na kadau bagi songshit ka jing songshit jo ki pat ba kalong ka jing jo ki pat ba ban pha ya une ka breu bakin let ban long ki nong mi khmat nei tam na kadau bagi nong mi khmat ki ko ban job ki syak thit do ki pat ba ha ki babun ki benta ha ka ba khaddo anang ngilap menta ngilap bagi syak khen marau kini ke berkhoi ka banga pen pau ne ka por keleng saudong ba kum ka kenhun ka bayeng na ka benta ka riti senchar pai ba ka ba senran langi ka riti senchar pai ba hapo ka ri India ka kenhun hero ka dei kum ka wei na pe ki National Federation ka beton hapo ka India keleng saudong bala de ngilek keleng ki jerlaro ya kene ka mat ka bakongsan menta ki yai pen pau bangin nempat pediang yu adhar wat penlong ku ya adhar ba ulong ku benta ba kongsan bangin ra ba chane ba chatai ka mon jong ki pai ba
kadi ka hak jong ki pai ba ka aka bar khoi ka bangi kran ne ka por ngi kran halor ka hak ba ka jing sisa bala dagi pai ka kum kata ka khrnit ka bakhat khandai jong ka riti sanchar pai ba jong ka India ka jongi ka de ban ong pa ngi donya ka hak bangin mi sakmat ngi donya ka hak bangin ban pau ka jing lai loi ngi donya ka hak bangin jit yang no ka benta anum dan manu menoro bala ban khang ban penbori ki pai ba bakin long tak kum kita ki syakri ki jong ki lane bakin long tak kum kita ki soch nong halaka jong ka riba ka jai ban riu kata ka di ka benta ba kongsan ko ki pai ba nong song stong sngap ya kani ka khubor ka bangi berpau ni ka por wan syakate ka jingelang pai ba ka balong ka khandai tarik jong ni ubrai ba menta hakate ka jaka ka bangi de ban berpau ni ka por mi syakmat anam dei bang mangin mi na ka benta bangi sosi nengi di ban mi kom ki trai ri ki trai muluk jadi ban mi kom ki trai snong ki bayang ka hok bangi di ban mi hero kom kita ki brio ki balong kita ki trai snong haman la ka snong ka bangi shong bangi sa keleng saudong jong ka jalame khalia ngidi ban yeng na ka benta ka lawe jong ki long din ki mandin namar balai ngiting balasai hadin habot ka ikaban jai ki long din ki jongi lada mentang ila sa khen nong we halaka jong kari ba jai ben riu ayushu ki long din long jongi ki wan la sai hadin habot ka ikaban jai ki mono bala ban tip lupai ka bamenta kendrai ka ika ber khoi ngi di ban long mangi ki ba im menta ki ban yeng ban yata ya ka hok bala ngim la ba di dai ka hok kata kam dan jingmut shu bangin ong ba ngilong trai snong halaka jong kari ngilong trai snong halaka jong ka jela ki ika ber khoi ki beta ki ba kongsan kelong ba ni em apa ka perthai ngidi ban em da ka jingsuk anum dei ban dan manu menoro ban pen baklai ka lenti ka bang em nama ngi em halo ka jing lai loi ngi em ha ka ri sanchar lai loi ngi em ha ka ri sanchar pai ba ba kita ki di bilong ki benta ki ba kongsan ba ke aka perkhoi ki bang ila WE da ka ba burom ki yeng bisar ka bla de pen pau kum tu ban ngi sngo thoro ba ka sorka ka di ban sngap kanum dei ban ong ban penyalam baklai ngi ki pai ba ada ngi ki pai ba ngi sa elam bakla kata kamut ngimlong shu kita ki trai ri ki trai muluk ngimlong shu hero bang mangi ngi da hak ban jit ya kita kinong mi khmat ha ba khadu kani ka jella ka jongi ane ka ri India ka jongi kan sakelalong no ka ri sanchar jong no ri jong no shimet ha ba khadu taka dong ni bakhadu ngin salong ki mrau hala ka jong ka ri ba ka jai bende te ken mau ba ke bar khoi ha sobangan penkut ya kani ka benta ka bakhadu ngasoban ong ba pai ba nong song snong jong jella wat sengap yanur yano ki ba pen bakla kila bandon ki ba ong yangi bangi lam bakla kila bandong ki ba ong bangi le ya ke bar khoi bangi persa adhar ndai ki bar khoi ki ong yangi tama ka daw ba ki bisni ki klami sakmat ndai la ki smutho ba ki byang yela de sngap nai pen pau ki pai ba ndai ki pai ba ki bedon ye ka hok ba jing sisa mi sapok ka te lempong jingalang pai ba wan chak te lempong mi kom ki try stong ki try ri ki try muluk wat sengap ye ki breu ki bayalam bakla ki breu ki bayalam bakla ki dei bang long ki breu ki ban long no kita ki nong lilam na ka benta ka lawe jongi la sai dina bot ngi don kami ki nong yalam ngaba phi ber khot ki pai ba ngi long ki nong yalam ngi nyalam na ka benta ka jing em simet ka jongi hapden ka jing em simet ka jongi ka don ka long ying ka long sem ka don ka kor ka jai ka don ka snong ka thau ba hapden ka snong ka thau ngi long ki try snong hapok ki jelahi borok kawai kata ka di ka benta ba kongsan ka mo ko pau ni ka por kublai sibon mi chak jing elang pai ba Islam halaka jong ka ri ba ka jai ben riu yang tum ki breu ki balai loi wat sengap jing sa pen bor ban le yu adhar ke aka borok khoi ngi di ben nim halaka hak ba jing sisa kublai sibon kublai sijar mo